jing sniu la nang jile tang jing thala ban pe tha jing im kibriu tang jing du jing kirmen kingo pas sngewbha pyrthei yuble kilen do nu jong kik mi kik pa kine kisngi minta tang ki jing jo klem jing sngewbha mano ban pelai amano ban wa laya yuble ngin khot kirpan kaporkan poi ble unsa bisha hakata kasni ka jingjinja shanongin poi hakata keng kasni ble unsa ay kanong iyang